Iroi try sin pat ngai kebeli pi baro ha kerteng ke pedempor ke jong jisu te bon ha pedeng jong pi oi nga kong pi I bahas ni do pi ta de ke te oi kes ni do jong kam da baha kam da sniu ru pi de I pet pi kum ba ka I baha teng teng pi kum ba ka I sniu te han re kam da baha bat kam da sniu ru tang baha ki por ki bala lek no te sniu shaba palat hi ngam jo pen idur hi ru kum ne ngasu tap be de ka jan kum to te menta te bakala kham baha kum ne te ngala pelat kan ya kedur khmat ke jonga tingata de kini kan te pi laban shim nanga ya kene pi laban itien te na pomat pran ngabu ate pomat pran te pi haban ta shwada kene ke dor arspa kene ru ke dor arspa ta shwada kene na po te satapat da kene ken na jrong ta e kene kum papita foundation kum to te kene te ka bas bha kene te ki krim ke phila ban shaniah te tang kini hi nama kini ki kade ke jong ka aloe vera te ke kerem ba da phi thiet bet kate ka la poi ar hajar tam te renga pen khlat kum ne khniat ba phi yo ban thiet ha ka dor ka baduna te kane phi la ne be ar banai te kane lai banai sau banai ka dang ne kane nama kane lut than ra phi kane te la ne kane ke krim ngan pen e phi kane ka latos te tu ki krim ki bangi ngila ban shaniah te hanre ki we ki krim te ki ba mi thamai mentale te ngam ila ra ban shaniah te kum ki krim ki ba kham man shwa man dai man thai ru ki don hi ki krim ki ba phi ya ha kum ki florozone ki ayur te kabot kinu ki ba phi ya ha te phi la kan man ta hanre kum ki la kemi ki ba sneo bha ki sunscreen ki ba mi thamai man ta ki ba bon bha ki la pan saw ki dur ka jon ki brio tingi hap hi bangin kiar ken te gini ki bas bha kine te phila ban yo bena te na po mot fran ken kene te ka ai jing rap shibun te henre shwa ba phin le chim ru ka kham phai phi phin pha message wai nga po whatsapp yo kum no yo don re phi shu ong pa kong ngan sele chim la shai pen bo te ngan yo tho be ka kerteng jong phi khnang banam le no e te ka por ka jong phi namar bala da phi le phim yo te sab am te kani kade ka dor arspa kane te ka bas pha kane te ublen yo ban kur khu ye phi lang baro yo ro